Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Unong yalam ka Congress but Chief Executive Member CEM barim ka Khasils Autonomous District Council KHADC ba penskan lang NCM ha kasni balang ulali thep kerteng banyakhun yak election MDC na maukhar penthor umkhra ka ba umi khmat hi minta. Habayakran bakinong tho khubor ba penskan ula penpawi ka jing ngos kem ba kipat ba ka constituency ban shania hau bat pinti kena ba unsha ajit biang ban led mikmat she district council. Shushu ula ong ha KHADC ka 371 kam don kam habladon ka 6 schedule kam mentoy banyo na markade ka benta jong ka state. Ngas ngos kem ban job yaki election na mar ngalano senyang shibun sya ka constituency bat ru ha KHADC lingba ka jing menjor yaki bil baper ula ong. Ngilawan ra iki amendment badon kam ban ai jing itu iki seng kentei bat seng samla ha kidor bar shnong ong uba penshan haba banjur iki jing don kam ban wan ra shu iki amendment ban penjanai bhai ki babun ki an hapo ka ke HADC nang bagnang klan bat dre kam bha na ka benta ka jing mentoy ki pat bha ka than Nalor kani unong yalam ka Congress ulaong ba ka party jong u ka Congress kalalet syakipat ba ban pan ni ka jing kershan halor ki shiphautali ki mat ba kenthum ya ka jing don kam ban but dien ya ka jing terwa ban pen kala ya ka sik schedule ka riti sun shahar ka ri baru ban penti kena ba kini ki amendment kan ai jing mentoy ki pat room try jilla jong ka jilla Ulo ang ru ba ka party kanyale ban penjanai ya ka jing tray kam jong ka executive legislative ba judiciary jong ka KHADC nada ka syajit hakabor na lor ban penkhan ya ka plating ka jong ka KHADC da ka ba penjanai ya ka jing penmi pisa ban penti kena ba kinong tray ka council kinumat ya ka jing habaya day ba ka jing siyo tula ya BAB ba dia kadwal pus lega kanang pan skam syuk Hoi, kidon kiwe ki bor ki ba persyang ban sloi. Tenrei la dangile syakut pada ka ongnu ka Supreme Court ka ba ma te ban khang ye kirang ba snong bakin trei kam namar ba la ibor ha ki paragraph jongka 60. Te bor ka dwal pusu ka ongnu ka Election Commission of India baru governor. Hoi ka office iba PNCM I don ha ka office of profit. Tang ba kam dei ka office of profit kum bala batai ha ka article jispa kandai kuwe ba jispa kandai kuar. Nama ka artikel jispa kanai puai ba jispa kanai puar ka batai yagi office of profit hapo ka sarkar jilla ban hapo ka sarkar pedeng kan ba ka district council pada kamdei hapo ka sarkar jilla kamdei hapo ka sarkar pedeng kadi katkum ki paragraph bal aibor haka sikshidil Tepen ikunu pat ki anjong ka sarkar yung ka district council lada kia tungku barka anjung ka sarkar jilla katkum ka paraf khat RAA kaong ba ka yeng jong ka state tendai dan ngabu sa iwi jingkeli lada kita ki anjung ka state pada ya tungku bat ki provision jong ka sikshidil aka constitution kan yang ka anjung ka state ne kan yang ka provision badon haka constitution jong ka sikshidil Ti kini ngidang rang ngidang hapan ya pek benia mo nak kanu ke ba yeng kanu ke ba bom yeng. Ti ngathang ngidang hapan ya pek benia. Nang ba ki anjungi kin yeng kin scam let's say la ban pek kni benia piang haji ngi ka 12 AA nama ka tak sibunya ka ikhtiar begini. Sen district council ngimdei ban ya kran ya article sepan ko. Melaju ong borobor Kani kadai purely ka election district council katkum ka paragraph katkum ka article arspa saupusau a but 60 Dilai pihak ni ka article arspa ni huai kalau ada ka state kadai ka provision nam ta ka state te kata tingam ko ban komen kadai dai ber ka provision juga state nomor la komen ni ka provision juga state nam sungsu ba kadai ka election district council Namar ka artikel lain sepanjang fuwei ka ongkum ni. Bagino kino ki ain mo, kimla ban apply. Kumhanda kalana ka lain spa new fuwei clause A sub clause 1 Romans. Ka ong ba mo ia ka religion sebab ia ka social practice. Ma ban apply ki central law. Nang ta ka don lagi di bat ka
customary article 3 I1 Huawei clause A sub clause 2 tengiru ngidon ha ka paragraph 3 juga sik sidil customary ngidon menangani kita wan dang pas ka tu ka jung ka dorbar court kadai lembaga paragraph 3 J dan bakla kabangi wanra ya ka dorbar court dia kaji semua jonga kan ni kadai ka election district council angin lompat don kam ban ya perta ya ka artikel ispan bidang don kam ban ya perta ya ka section ban pen klan shu ya ka section namar ma hagomen nang tite la ya khelang ya mo gidon ki generasit ba mi khmat da ki wei ki bomdei ki tribal ki jongi neste gidon ki sit tenga su bangin pat dei ban ya keren ya ka artikel thais pan yu wei haka election district council nama alai span yu ka kren bek bakadeka jongga state borobor ngathai pisu thohi kanu ka ai mar ya pas borobor ngathai kandon hi hangne ang tai ki bag jingdon kamban police ki ngathai kita ngan habale ang baki amendment ba fer dang man hagani gidang wanra abyang ga tuka amendment jongka admission of ilaka amendment ak arjara phulai bagi thete ka sangkan thai ka sangsamna ki dorbar snong ki dorbar dong ki wei Tikum kita ru lase ngindang laban polis biang. Kumju ru ka jede berka social custom of kesi lineage amendment act arajar ar husau apply. Kabang ngindang don kam susu akaban penbahai ki dorbar kur bertuitu. Tingamun pan ong ba Maria dep ki amendment kan polis tendingin haban le abha. Ya gastik sidil bat ban pentikna. Bakajing penkla kalong ban penentoy. Naga benta jongi amat kebaan tolong ban pen bah ban pen janai hakatnat sensha executive hakatnat hawain ne kashari hakatnat umur gonong hakatnat hawain legislative bat hakatnat bishar ne kashari kabangi ongka judiciary jong ka khasil atau Moses di council kamut kalong ba habor likely kitnan ka executive ka legislative ba ka judiciary ngin persangkat bala banten baha dan penjana ya kajing prikam kebalai banten klan ya ka pisa ya ka pla pisa finance jong ka council alengba kitnat lum ne yo pisa kenang banten klan shu ya kajing prikam jong ka council bat ban ombu ya kinong trei juga council hagi dia kamat ke basau ke bangi kum ke parti nila bu kalong ban yada bat ban penbha ya ka mei mariang la kalong ya ki kiwa ne ki khau ke betap da ka jinge trei lang bat ki kur ki sang bat pher ki snong ki right bat ki hima ka ba san ban penne penskam bat kentil ia katin khasi kitenrai kiriti kidusko lengba kiren san bapher nang ban penpau nam ya kajirusma jongi hagiriti kidustur barkan longru kalat aitam aijam yaki beril jongi nangka kamat ke ban riu ban thau kilat kilenti ban yo jingerap pisa naka sorkar jela ne sorkar peden na kebenta ki kam penroi haji snong ki right bat ki hima kamat ke ban nyau ban penklan ki an bayadei bat ka khendau ka siap kum juru ban thau kilat kilenti kumnu ban penskam ban yada ya ki jaka khaput bat ka asam daga bayatilang bat ki hima kamat ke bapra ban penbaha bat ban penklan shu ya ki an haji hima haji snong bat hagi siang bapher kat kum ki dustur jongi kenang bakan ombu jing ya ka menta bat ya ka bansawan amat ka bakandai ban penklan ya ki ying ka sheri ki kot ubangyong hagi snong hagi raj hagi hima bat district council kenang ba ki bril jongi kin suk haga kam bayade ba ki bishar bat kum juru ban prilat plenty ya ki babun ki samla ki ba pas ya ka lo bagian participate hati put bapher apo ari khati jadi nangta ka baship ho ban pentikna leng baki an ki baklain
bagi ken hun neseng ki farm ki companies ki institution ki dei ban pentikna kat nongut kila ban ai kami di kon samajung ni shwa baga council kan sha ne ajing mendur leng bagi NOC ki permission ki consent bagi license kita gelom sepoteli ki mat ki bana kalian jong ka Congress Party ngelabu hakmat kani ka election ajar arpu san Bahadu kena pip. nga don ke jing ngos kam namar ba ngatip bagi pai ba jong ka mohar pen forum kra kin pensiongnya kat kum ki ki kam ki bangla persiang ban syakri hagi shnong ki thau leng bagi sport club leng bagi sengsam shnong leng bagi dorbar shnong ye ki kampen roy bar kum juru ka jingo senyang jonga ka dia dei baki babun ki any hapo ka council na ka benta ka bahaga miat jong ki briu ki jongi ya se halol kita ki nongrim na don ka jingkaman buskam bagi pai ba mau kar pen forum kra kunsi kinang ai denga ya ka jing